Ka Synjuk Lum Kiba Ïaid Taxi ha Nongstoiñ hapoh Alabari Joint Action Committee mynta ka janmiet ka la pynlong da ka jingthang mombati ban kynmaw burom bad kumjuh ban pynrem jur halor ka jingshah pynïap jong u Bah Makbon Innocent Kharbani, u nongñiah tourist taxi uba la shah pynïap ha ka miet 1 Saitjaiñ jong kane ka taïew kaba la dep. Lah ban kynmaw hangne ba u Bah Makbon u la shah pynïap hadien ba u la wan kit ïa ki passenger na Shillong bad u la thmu ban leit phai noh sha la ka jong ka ïing ka sem. Ki nongkren ha kane ka sngi ki la pynrem jur ïa ka jingshah pynïap ka jong u bad ki pulit haduh mynta ki dang lah ban kem. Nga shu pyrkhat ba kan jia haduh katne ba briew satar, briew donbor, ba briew thrang snam kin shu shim noh ïa ka jingim jong u khun, khlem da don ka daw kano kano ka daw. Khlem shai kaei kaei ban pynshai, hynrei nga ngeit skhem ba U Blei un pynshai ïa kine ki briew baroh ba kin ym don da ka jingsuk ka mynsiem ka jong ki, wat la ki don hangno hangno, hynrei to ai ba kin phla hok noh. Bad nga sngew ainguh ïa U Blei ba lehse ka dei ka lynti ka jong u Buni ban pynkyrsiew thiah ïa ki kur ki jait, ïa ki bahaïing bahasem, ïa ki lok ki jor baroh. Ba ngin kynmaw ïa ka lynti ka jong U Blei, ba ngin im ïa ka jingim kaba pynsngewbha ïa u, bad ngin ïoh ban ïeng ban rap dyngkhong ïa ka jingsniew jong kine ki riew runar, bad kumjuh ruh kita ki riew runar kin ym lah ban shu shong sngewbha, ban shu shong buri ïa lade, bad kin da pynpaw ïa lade, kin da leh ïa ka kam kiba runar, bad kin kylla kiba mut, ym ban ki shu ïap eh pop. Ai khublei ïa phi paidbah baroh. Ai khublei khamtam ïa ka JAC kaba pynïaid ïa kane, bad ïa ki kur ki jait baroh, ai khublei, khublei shibun. Jia ka la jia ha ka shiteng synñia. Hynrei nga ong ïa phi ba ka kamram ka jong ki driver kam don por. Teng teng ki la hap mih dang step, teng teng ki poi shiteng synñia, teng teng ki poi 1 baje 2 baje ban pynbiang ïa ki paidbah ban shakri ïa ki paidbah jong ka thaiñ, bad ruh ban pyndap ïa ka ïing ka sem, kim banse hap ban trei shitom. Hynrei hapdeng kane ka jingtrei shitom, hapdeng kane ka jingïaid lynti ka jong ki, kine ki jingjia ki wan jia ha ka jingim. Bad haba phai sha kane ka thaiñ Nongstoiñ, kumba ngi la ïohsngew lyngba ki jingkren jong kiwei pat ha khmat, la bun ki jingjia jong ka jingshah pynïap bad ka jingshah shim jubor ïa ka jingim jong ki briew lui lui. Kane ka pynkynmaw ïa ngi pat haba ngi ïeng ïa kane ka por ban sngewlem, haba ngi la buh ïa kane ka bynta ban thang mombati, kawei ka long ba ngi sngewlem na ka bynta ki bahaïing basem, bad kumjuh ruh ban pynpaw ka khubor kaba shai sha ki aiñ, ki bor jong ka aiñ, bad khamtam sha ki riew thrang snam, ba ka jingim jong u briew kam lah ban shu shim kumto ha madan. Lada kine ki jingjia ki jia, nga ju ïohi bun sien ki case kiba la don hangne ha Nongstoiñ ruh, ïa ka jingshim noh ïa ka jingim briew, wat la la dei haduh ban kin tep im, kin tep noh ïa u briew ban buhrieh ïa ka sakhi sabut, hynrei hadien ka case ka kylla, wat la la pynïap hynrei ki pynkylla kum ka accident bad kumta ki pyllait ïa u. Kumjuh nga sngew sheptieng ba kane ka jingjia ruh, kumba ngi la ïohsngew lyngba ki bahaïing bad lyngba ki social media, ki bahaïing ki la pynpaw ba ka jingleh, ka jingjia ïa ka jingim ka jong u, ym dei tang uwei uba la shim ïa ka jingim, hynrei la don sa kiwei pat kiba don bynta ha kane ka jingshim ïa ka jingim jong u. Hynrei ngi tip haduh kane ka por kaba mynta la ïoh kem lane la wan aiti tang uwei ha kane ka kam. Hooid, ka long kaba eh, nga sngewthuh ïa ka police department ruh, hynrei ba kan kem namar ba ka lah ban long ruh ba kiba ïohi, kiba sakhi kim shim khia lane kim shim bynta lang ban wan shakhmat ban ïarap ïa ka police department lane ban ïarap ïa ki bahaïing basem ba kin kdew lane kin sakhi ïa kaba kum kane ka jingjia. Hynrei wat la katta ruh, ngi na ka liang ka Joint Action Committee ngi kyrpad ïa ka police department ba kan thwet, ba kan wad ïa kiwei pat kiba dang don kti ban kem ïa ki bad ban pynshitom ruh ha ka bor jong ka aiñ. Namar ki long ki co-accused kiba don bynta lang ha kane ka jingshim ïa ka jingim jong u. Bad na ka liang ka Joint Action Committee hi ka kyrpad, kumba la ïohsngew mynne la don ba kren ha khmat ïa ki bahaïing basem jong une u briew ba la shim noh ïa ka jingim ruh, ba kim dei ban ïa don bynta ban ong ban pyllait da kaba suk, hynrei ngi tip ba briew ba la shim ïa ka jingim u la leh kaba bakla, la dei ban hap ha ka jingpynshitom. Te nga ju shem ba haba kut hi kane ka ju leit sha ka aiñ. Bad haba leit sha ka aiñ, bun sien hi ka aiñ, ki nongïasaid aiñ ki ju ïashim ïa ka kam ïap, ki shim kum ka kam khaïi ka jong ki, kum kam kamai ka jong ki. Bad da ka jingstad ka jong ki, wat u briew la pynïap, ki lah ruh ban pyllait. Hato ngi sngewdei kata ka jingtip briew tip Blei jong ka ri Khasi jong ngi? Hato ngi lah ban pdiang ïa ba kum kata? Nga ong em, sngewbha wat ki nongïasaid aiñ ruh pyrkhat, lada kane ka long ka jingshisha, sngewbha ban pyntiar, ban pyllait ïa kine ki riew thrang snam. U shu shah dkhot noh ïa ka jingim khlem kano kano ka daw ha kane ki jaka bad ha kine ki jaka ba marjan. Ngi sngew ba ka jingshim noh jong kine ki riew thrang snam ïa ka jingim jong une u khun samla, u khun bad u hynmen u para jong ngi ka long kaei kaei kaba shyrkhei. Lehse mynta ka dang jia ym ïa ngi, hynrei ha kawei ka sngi lehse kan sa jia ïa ki para, ki hynmen bad ki bahaïing jong ngi. Kane ka pynsuk jer ïa ngi. Haba ngi phai sha kane ka thaiñ jong ngi, ngi sngew ba kane ka jaka jong ngi hapoh kane ka area bad ka thaiñ bad ka nongbah jong ngi hangne ka la shlei da ki kam kiba lehse pynlehraiñ ïa ngi. Ka jingïadih, ka jingïabam, ka jingjyllei jong ka jingïadih bad ka jingdih drok ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Te kumta na ka liang jong ngi ka Khasi Student Union ngi kyrpad ïa ki seng samla, ki VDP, ki bor shnong ban ym ap tang ïa ka aiñ, ban shim ïa ka jingïada ïa ki para, ïa ki khun, ïa ki kti hapoh ka shnong ka thaw. Hynrei ngi dei ban pyrkhing naduh na ki bor shnong, na ki bor jong ka VDP, ki seng samla ban ïa mih shakhmat, ban ym ailait luid, ailait lan ïa ka jingsniew ba kan jyllei ha kane ka thaiñ bad ka shnong jong ngi. Kumta ngi kyrpad. Ka long kaei kaei kaba pyndunong bad kaba pynsmit ïa ka imlang sahlang hi baroh kawei. Nga sngewbha ban ai ka jingkhublei kyrpang eh ïa ki seng bhalang, ïa ki seng kiba pher bapher ba phi la wan ai mynsiem ïa ka ïing ka sem bad ïa ka kur ka jait ka jong ngi baroh kawei. Namar kane ka jingai mynsiem ka jong phi nga ngeit skhem ba kan sa poi ha ka sdang shkor jong ka sorkar, jong ka bor ka aiñ, ba kin lah ban shim bad kit khia khnang ba kine ki nongthrang snam kin ïoh ka jingpynsaja kaba dei hok katkum ka aiñ. Ngi na ka liang ka kur ba baroh kawei ngi pynpaw ka jingsngewlem ïa ka ïing ka sem jong i kur, i hynmen para jong ngi ba la khlad noh, i ba la shah dkhot jubor ïa la ka jingim. Bapli haba i dang wan da ka kamai kajih, i dang wan da ki jingdonkam, hynrei ha lynti ha syngkien i la shah dkhot noh ïa ka jingim. Bad kane kam dei ka jia tang i, hynrei lehse ka lah ban jia ïano ïano ruh kiba dei ki nongbylla, kiba dei ki nongpyndap pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem. Te nga kyrpad sa shisien pat, nga ym pynslem ka jingkren, hynrei sa shisien pat nga kwah ban kyrpad eh ïa ki bor jong ka sorkar, ki bor jong ka police department ba kin shim khia bad pynsted ïa ki rukom treikam khnang ba ngin ïoh ïa ka jingbishar kaba hok hapoh jong ka aiñ bad ngi ki paidbah ruh ngin ïoh ban shong suk shong shngaiñ ha ki sngi kiba nang wan. Ïa ka police department ruh nga kyrpad, phim dei ban shah liang lane phin shu sngap man man kumne. Nga ngeit skhem ba ka police department ka don hangne hajan kan ïohsngew ïa kane ka jingkren ka jong nga. Nga ong ba phi, nga kyrpad ïa ki SP, ki longheh, ki longhaiñ jong ka pulit kiba dei kane ka thoh dong ka thaiñ jong phi, ka district ka jong phi, ba phin leh mandor noh ïa kane ka kam ha kaba ïadei ka jingshah pynïap jong Bah Boni. Te ngam lah ban ong ban ai shibun ki jingkren namar dang bun ki ban kren nangne shakhmat. Bad phi tip ngi ko sorkar kaba ïeit, phi tip ba ngi dei ki shakri paidbah. Haba phi tip ba ngi dei shakri paidbah, mynmiet mynñiuh ngi mih shiteng shynñia, ngim tieng ïa ka miet ka ïong ruh. Wat ban pyndap ïa ka ïing ka sem jong ngi ruh ngi hap mih shiteng miet shiteng shynñia. Te ngi kyrpad ïa phi ko sorkar pyndonkam burom, khamtam ka sorkar Conrad Sangma. Ngam dei ban ong ba nga ïalap election ne, ngi kyrpad namar u synshar ma u, u long Chief Minister ma u, u dei ban leh ei ei noh ha kaba ïadei bad i Bah Boni ïa ka jingïap ka jong i. Te ngan ym bun ktien shuh, tang kane i kyntien ngan ai. kitbok kitrwiang ïa ka ïing ka sem ba phin ym duh mynsiem, ngi ki driver tourist taxi baroh khoit ba na Shillong ngi don ryngkat bad phi. Ai ba U Blei un don ryngkat ha ka ïing ka sem jong phi. Bad ba phi ruh ïoh ka jingsuk jingthait bymjukut. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Men ai jingkyrkhu kyrpang ba ngin lah ban seng bad baroh ki paidbah ki don lang hangne ka jaka.